Haus nam ar hajar khatsau u Narendra Modi ula syajid kum u Prime Minister Jogor India. Ula penkeman ya baro kawai ger India hagaba ula kular ban wanra ya katai ka Smart City Mission. Kat hadu baki lat patang kubor keleng saudau Jogor India kila ai ke jira obha ya u namar kini ki jingkular ki bakrau ke jungku. Ka jingkular joka sorkar BJP ban pentroi kampura ya kani habaro kawai ger India ka bakentup hadu kumba Cheese pak teli ki Smart City bat ula ong ba kini ki Smart City ki kentup ya ka jingdon jong ki AI ki tiar machin ki babit ki babiang ka jingbit jingbiang jo ki network kam shawla don shu kata ka jing dhangali ka jing khut ka jing suba jong ki nongba ki surok ki linti ki singkin kin salong ki ba khut ba bat kani ka GOE ka jung u kin sa panlong yi ki babun ki nongba jong ko India kum ki ri ki bla cube ha hapo jong ka doba Europe kumta hadu mata kini ki GUE ki jong phi IUPUE ya ga ki jingular jong u Prime Minister Jogor India u Narendra Modi hadu mata ka jing kende jong ki spa milan ngut ki nong India ya ga ki jingular jong u Narendra Modi ha usnam ar hajar khasau ka ba pensngu tenat susu hangne ka long ba hadin ba ka pisa ka depan sanction ka ba kot chadu kumba iway point ru posau lakrur iay yaga ba sorkar kala ong ba kumba khandai posau pasan iay ki jingtei ha ki jagasor ki dei kala dap ban pendap handrai ka sngosi ka long ba ki ne ki Smart City yaga ba ula ong baki dei kita ka dap ban troi hadu kumba khandai posau pasan menta ki Smart City kila long ki jaga ka shlai kum ka nongba Mumbai bat ki wei pat ki nongba hapo Jogor India hadin ka tu ka ne ki patba kila pendi kena ya ka jing up khme linti ya kita ki Smart City ban ong ba kini ki Smart City menta kidang long kumju ha ka jing shlai bat ki wei ki jingja ka smusi kala simpor hadu kumba arkanta ai ban ya tang kuma shipho kilometer ai hapo Jong Bangalore kala air ka jakhlia bha hapo joka nongba adelhi kala klabi ban ring bat pan herman sim ki bru ka don hapo jongga tei ka nongba kala ringkat bat ka jingdi ya ki secret ka ba shipho tli ha ka shisngi ka jing jabo jongka kari India mentag le kenjo syaka pra trillion US dollar economy bat bagala tamru ya ka ri Germany bat ya ka ri Japan hanre balai omdon ka wiru ka nongba hapo Jogor India ka jongi kabali suryam bat ka wei ni ki tei ki artli ki ri joga pruthai ka donru ka jingli ka mi hangni ka longba sha ei kita ki Smart City ki don menta hatu ki yogi hat hapo Jogor India ki don mo ya kata ka Smart City kumba u la depan kula lani ka dei tang ka jing pensma ka jong u ya kita ki jinggular kine baro ki dei tang ki jinggular henry omdon ei pat ka jinggular jo ka sorkar ban pentre kamno ya kita ki Smart City ha ka rukom ka jana hangnu shu menta kini gilapoi hatu ki nongsong Jogor India ayu ki ya ki jingbom la le ai da ka sorkar jong umodi dei hangning smuthu ya ki jingthmu kumno ban pli ya kita ki Smart City bat ngila ban ong hangni ba kadai tang ka jingpen khi jingmut ya ki nong India ha gitu kupor hanrei ki nong India kidang mat hi ya ka ju ka jing e hadu menta kabla tepru ya kata ka jing bom asatya ban penyadai ya kita ki jaka nong sor bat ya ki jaka nong kendong mentangan simnuksa ya ka Mumbai bat ya ka Bihar ya ka Mumbai la tip kum kata ka nong ba jong ka jing pho snu da ki milan ngut ki bru kila kendria jaka na UP bat Bihar shapo jaka nong ba ha Mumbai da ka jing thmu ban le wat kam wat jam hangtu kane ka jing kendria jaka ka joki ka namar ka jing bom don kam don jam namar kim shamla don ki nu ki du ki kharkhana kim don ru ka nu ku du ka kam ka jam nagata ka daw sa haban le wat kam wat jam hapo jong nong ba ha Mumbai namar ka Mumbai ka don ye ka GDP ka long hadu kumba arspa nyo pho nyo billion US dollar hanrei ka jela Bihar ka don ye ka GDP ka jongka ka long tang kumba chispa laipo billion US dollar kumta ka Mumbai ka long arsha ka GDP larkhenya baro ki jela hapo Jogor India ka Bihar ka don ye ka jaka penmi deuyong ka ba hedu hapo Jogor India ka deiru ka jela ka penmi bon bha ki kinjamau koridor bat hadu kumba san pho new person ye ka ksiar
kami napo jong kene ke jela kum tala de khain ye ke jingdon je ki marpo khandau ka dei ke jela ke rus pa bha hanrei ke dei pat ke jela ka baduna bha ha ke yo ke kat ke jongka hanrei ke nong ba Mumbai na lor ke jing bun bru ke jongka ka jing ramdor je ki mar ki mata ka jing im je ki bru ko long ke ramdor kat saba phai lade yen ujor bat ke jela Bihar menta ke don ye ke GDP ke long tang kumba ru pho pra hajar tingka ha ke sisnam kat ba ke Mumbai pat ke long khadu kumba ru point sau lak tingkai ei ha ke sisnam ka Mumbai ke tam shi phosha ye ke Bihar ha ke jingdon je ke pisa kumba lai phosan percent ei ne ki nong song song je ko India ki dei ba im ha ki jagasor la ong balada khain hadu usnam ar hajar lai pho kani ka chapoi shadu kumba sau pho percent ei hadu mata ki don hadu kumba rus pa million nguri ei ki nong song song hapo je ko India ki ba shong ba sa ha ki thain nong kendong bat kini ki nong kendong ki tam arsha i ki nong song song jong ri Amerika bat om tanggata ki nong India ki khambun bani ki nong song song jong ki ar pho tuli ki ri hapo jong ga doba Europe de na ka ni ga daw ba Narendra Modi hapo wan ha ga bor ula pli ya ga ta ka smart city mission ha ga ba ula ong ba on sa penlong smart city ya ki shi smart tli ki nong ba ha ka leng saudong jong ri India ya ka ni ula pen bana ha ga ar pusan rik jong ura June jong snam ar hajar khatsan hagba Prime Minister jong India hagtu por Narendra Modi ula penbana ye kane baro kinong India kala kamen shisha habai ke liyo snow ye ke jingkran jong Prime Minister jong India hagtu por ki wei pat ki ri kum ka US ka France ka Germany ka Japan ka Singapore bat kum juru ki company kum ka Simon ka Hitachi bat ka Schneider Electric baro kini kala kular ye ke India ban yarap kumno ban tei ya ke India ye ke shispa tali ki smart city hapo jong India Hanrei kendit harin sausnam omdon weiru ubandang ye kren sapang jong ke smart city bat hadu mata ki bru gedang ye kendria jaka nakawei ke jela sha ke weipat ke jela bat ki babon ki jingtei kedang long hi kumju hadu menta ka Delhi menta kedang Delhi ke nongba ke baja khliatam ke air ban ring bat ban her mesim haga perthai ka jingkeli ke mi ke long ba sha ei kata ke smart city jong Narendra Modi ka don hapo Jongguru India balai krensu menta sapang jonggering mat kibabun ki jingtei gele khalam namar jong kini ki daw ka jing bom don pisa ka sarkar pedang kam syam la ay ka nugu ka jing ay pisa sha kini ki jingtei ha ka ba dei ba ki jing thmu jo ka sarkar pedang bantai ki jingtei ki balong hadu kumba sau pho pra hajar kroi ei hagi sansnam ka total budget hagi ki laisnam ka long hadu kumba khatsan hajar crore ei bat ka ei ka papan kendit shushu hangne ka longba house nam ar hajar khat nyo ar hajar khat pra ka Ministry of Housing and Urban Affairs ka don kam hadu kumba khat lai hajar rus pa sau phon ru point lai hajar crore ha ka first installment nagabata jongi khandai pho khandai tali ki nongba Hanrei tang kumba lai hajar khandai spa pra pho khandai point san hajar crore la ai kat kum ka budget estimate haba kumne ngila du no aban penkala yakiti ki shisma tali ki smart city hakaleng saudong jongri India hangne ngi labba kani kade tang ka but penthame politik jong ka BJP bat menta ki nong India ki nyaw ya ka neba Narendra Modi udai sisa uta unong drodur ubat tebet bat unong airong uba paunam bha jongri India bat ka ek ba kham sngo tanat hangni ka longba wat lai ka don ka jing plat pisan na ka sarkar pedeng sha kini ki nongba ban pentrekam Hanrei Kim Shamla la satia ban pentrekam yaki ka daw ka long namar ba nadu ubnai Desember jo usnam ar hajar khatnyo kumba khandai hajar praspa an rupo hajar crore sha ki rupo tuli ki smart city kibla deb ban jet baro lingba jong ka mission Hanrei ya ke pisa lala ban pendon kam tang kumba ruspa sau phosan crore ye kumta tang kumba new person e ke pisa lala ban pendon kam nagate ke bala dap ban mang Hanrei pitip katno ke pisa ke bala penlut hapo jog Ranchi bat hapo jong ka Andaman tang kumba lai phosan lak e hapo jog Ranchi bat san phosau lak e hapo jong ka Andaman perkhat phi kumno ken pentrekam bantai ke smart city da ita ilai phosan lak bat san phosau lak wat ban snai wei utowaru ompat dap setia Hanrei kumno kat bantai ke smart city on ai tang kumba lai phosan bat san phosau lak ka jingkeli ka bami hangni ka longba kumno ka sarkar kala depan budget
ban pha ya ke pisah hanrei kam syam la pha satya balai ba ke sorkar kam syam la pentroi kam satya ya ke ta ga ka ga dapan kular kani kala bandai tangga kam birya sudah lais nam hadin bala pli ya ke mission ka standing committee bat ka urban development kala ongba ki babun ki jingtai ki bala itu kidang don menta ha ka jingpen kre lingba ka detail project report lani kata ga DPR ka bamut dang pen kre hadin laisnam kamla setia ban submit ye ke report ha ga por ke babyang ka bamut bagi ta ke bapule ye ka engineer ha gi school ba ke bapar hapo jong India kim nang se ban submit tang ye ka DPR ru ha ga por ke babyang la depan pelaj ye ke pisah ban sedang no ye ke jingtroi hanrei Ompat la setia watang ban pendap ye ke DPR ru kumta ke sorkar ke laong ba compare tungin persang sade ke wipat kalat berkata ke jing persang galong ba haga jaka ban pedri kam ye kita ki jingtai ke bathamai ngin pen bha shu shu ye ki jingtai ke dap ban don lupa kumta ke pendon kam no da kata ke retrofit model badai ru hangne ba ke sorkar jong Narendra Modi kala wanra ye ki arteli ki benta kata galong ka badingkong ke de ke special purpose vehicle bat ka ba arpat ke de ke public private partnership ka special purpose vehicle ke de ke bala wanra ban yai light ru na ki he sorkar hanrei kane kala nang wanra shushu ye ke jing e ke ba kraw bat ba ka public private partnership pat kalong ke ba phla ha namar ki rusimat kila klat no ye kane ka jing batai halor ju ki arteli ki mat kalong kumne ka retrofit ka ba mod ba ki de ki nongba ki brim ban pen bha pat ye ki kum ki nongba ki bapura kabamut ba onte ki ying ki bathmai na ki jing sator ki chungki ka sorkar kala ongba kan phai khmat cha ki nongba ki bla dap ban don lupa nadu ki surok ki lenti ki singkin ki boarding electric ka umbam ka umdi ban pen kelai ki sha ka ta ka smart city nang ta ka special purpose vehicle pat kare ka ta ka company ka kerpang na ka ta ka wei pa ka wei ka jingtei bar ka ta ka long ban kiar na ki head officer jong ka sorkar lani kita ki he sorkar kum ka nuksa ka Bhopal Smart City Development Corporation Limited hag ba sanpho jong ka state municipal company kane ka la ban issue ye ki tendar ban soi ye ki contract ban pentrei ru ye ki nu ki jingtrei khlam da yak lingba ki kendon ki bala ban bu da ki head officer jong ka municipal ka ba ar ka dei ka public private partnership pat ka dei ka bala penwandur da ka ba wengru ye ki jing e ha ka kam pisa tingka kane ka jing pen bai kalong ba ka sorkar ka pen yo ya ka jaka le ka khando lingba ka jing krishan pisa jong ki private company kada ki private company pat ken wanra ya ka pisa ka buit bantrei bat ki bru ki bala tebit bantrei lingba jong ka jitrei lang ki babun ki jing trei ka matru i ki jing e ha ka kam pisa tingka de ka jing perkhat ba ken kham kloi hanrei ka kampat kala nang bu jing e penban ye ki kum ka jing bentre hapo jong ka Pune bat Mumbai kabla tip da ka PPP project ka sorkar ka ong bakini ki but thmai kilong ki byang bha ban trei ya kini ki smart city katkum ka report jong ka sorkar palat pra hajar ki project ki bafar kabala kot saka iwei point ru phosaw lak klur ye ki bla pen khre ban pentrekam ha kini ki chispa tali ki nongba bat baka sorkar ru kala ong ba palat khandai 4% ai ni ki jingtrei kidei ki bala la ban pendap hangning yu i ka jingsi sha ba na ki shispa tali ki nongba tang kumba khat pra tali ai ki nongba la la ban pendap bat kini ki pra pho artali pat wat la kala bu ha ka por ka khadu ru om sham la la satya ban pentroi kam yuki kum ka duksa ka Jaipur kumba shipho kluri ai la penlut ban pen itnat ya ka wi khadap ka bla rimha hapo jokre ka nongba hanrei menta kane kala dab ban pra kala dab ban pei bat kala dab ru ban kelon lingkhot lingkhai nang tas ka wi pat ka bla dab ban penlut hadu kumba new phone ru la kata ka Suresh Sharma Smriti Pak hanrei hangne ru omsyam la yu idak AA bawat ki CCTV kamera ru kimsyam la troikam satya hanrei ka ai ka bagi pajba nong India kidang mat hadu menta galong ba kiju ki jing dhangali kiju ki jing slei kiju ki jing jakhlia kiju ki jing bombyang ju ka boarding electric kiju ki jing bombyang ju ka umbam umdi kiju ki jing e ju ki longying longsam ki jing tei ba ki wei ki jing e kidang mat hadu menta House nam ar hajar khan yo yaga Patna Smart City lapli ban pendap yaki saw pho saw tuli ai project hagador kumba ar hajar news pa pra pho ru krur hanrai kat kum ka COG report
Kani ka Patna Smart City kam syam lala ban wanra katkum ka PPPS bat ka scheme na ka sorkar preng. House nam hajar arpuar ka jingdon jongki jingtre kala hiar na ka saupo sauteli sha ka arpo khandai teli bat ba ka jingmang pisaru kala hiar na ka hajar news pa prapo unrukulur sha ka khandai spa prapo krur. Kabamut ba ki arpo lai teli ki Smart City hapatna ladab ban pendu pendam sisendan. Hangning yu i ke jingbomla jong ka municipal institution. Katkum ka Smart City mission baka we ka nongba kan ai bun teli ki jingtai tang hapo jong ka sisen ai. Kabamut nadu ka yat ka yang ki kam sorkar ka boarding ka pule puthi baro ki jingdon kam kini yo lut tang ha ka sisen ai. Lada kini ki project ki kraw hadu kata ki kut no tang ha ki kot sada klam dala satya ban pentroi kam yaki shanu kan poi. Kane baro kade ka jingbom la ban trikam da ka municipal institution kam donru ika jingkil klik kumno ban tre ban pentulun stat ya kini ki project. Kim sebelum ki nugu ki jingpen baik ki berhenti bat kam don ya ka jingla ban tre lani kata ka project management capacity naki chispa teli ki Smart City tang kuma sau phon ru teli ki ta ki nongba ki berit ki badon hapo jongka sanlak ngudi kita ki nong song hapo jongka bat ki nongba lakmi linti ban penlut hadu kumba si hajar kruri nagapata jongki ki jingtai ki tip kum kita ki area based development lani kita ki ABV. Kani barok ke bamut ba ka wi pa ka wi ka nong ba kan yok ka wi ka ying na ka bata ban pen kelaya kata ka model smart locality. Bat kani kalong betikum ka jing petrikam ya ka Smart City hi. Bat dai hang ni ka sedang ban mi ki jing ki babon. Handai kini ki kentup tang ye ki snong ki berit. Ha ka ba ki nong sok snong ki yok ye ki surok ki street light. Ni ki nu ki jing tray. Handai ha ki jaka ki balong sorpat ki dang sa hi kumju hi. Klam kta wat tang kendiat ru klam don ru ka nu ki jingkala. Kum ka kusa Hajaipur ka wei ni ki jingtai ki babun tam kum kata ka Smart City ka wei ru na ki nongba ki bala rimha ha ki perthai ka badai ru ka wei ki bala dab ban jit kerpang da ka sorkar India ya ka ka nongba la dab ban penbit penbyang nadong sedang kele ban yo ki street light ki bathamai ki linti ya ki jat ki babit ki babyang bat ki kenro ki bakhuj bat ka jingpen ba briwi ko bon ki jaga la ide ban ongba kala jandai kum kata ka Smart City hi hanrai la dagi pe sabar ne ki jaga lani sabar jo ka Jaipur ha ka jaga ye ka babun ki briwi ki shong ki sa hangta hangne ki briwi kim samladon ka ta ka jingkala watang khendiatru kidang dei hi ki ju ki surok ki bala pat ki bala pra ki ju ki nala ki bombit ki bombyang ka jingdhang gali ka bang yai peteng kumba kala long menshwa hanrai kala don tang khendiat ka jingkala hapo jong ka tei kanang ba hanrai ki wei pat ki benta jo ka Jaipur kidang ne hi kumju kumba ki long menshwa ki jingduna ha ki babun ki nongba kidang mat hi ki ju ki jing tang na ka daw ban penlut pisai ki tei ki project ki bomdon watang ga weiru hadu mta kanuksa kum ya ka Ajmer Smart City house nam hajar khanru kala yo priang ya ka mang pisa ka balong hadu kumba si hajar praspa sau phosan hajar krur ka jing thmu ka long ban chna ya ki surak ban pen bha ya ki nala ban pen khoj ya ki jabo jaban ki badon hapo jong ga duriao hanrei ka ei ki braje hangni ka long ba kane ka jing pen bana ya ka ne ka song pisa ha ga ba khadu ki ong ba om don kamshu ya ki ni ki project kum ya ka wei ka jingtai ka bran hapo jongka lavish garden la deb ban pen praya ka hanre kampoi shae ru la supen prakai ya ka ki nyotli ki jingtai ka plag ba te hajan joga pung anasaga kineru menta la wengno bat omsham la pentri kamshu ka jingtai ban pen bhai ka durmot jong mahatma gandhi bat ka neru kampoi shae ru kumta daki hajar krur la dab ban penlut hanre ki nong India kidang mathi ye ki ju ki jing hadu menta lada ki don ki nong trai sorkar ki bapek ye ka video snobha se ya thu hatu ka Smart City mission ka seiso shisane am ne ngiyo iba ka ne ka de ka linti ka babakla lada pi ong ba ka de ka linti ka babakla ngi haban pen i ka dur ka dar ka basisha ba ka sorkar indiaru kan yu i khnang ba ngila ban job ye kini baro kumta gade gade jitu khana saphang jog Smart City mission jong ri India ha ka Narendra Modi ula dapan kularia ka nadu usnam hajar khatsau bat ayu pui hadu mta hatu kadun ka jingla ne am hangne ngiyo laitili ki jihikai lingba jong kane ka jihikai ke benengkong
ladangi kwa ye ke jingkala ke basisha ngi haban sedang hi na ki sorkar jala ngi haban pentik kena ye ke bor bang ngimdei ban syak pen bor ha ke sorkar pedang hanre ban tei ke jala ngi don kam ye ke jetrelang bat ki head officer jong ke sorkar jala kaci hikai ke baar ke longba ban penlong ke smart city kamut tang ban bu ye ki CCTV kamera lani ban pli ye ki nu ki apps ki beper hanre ningkong ngide ban sngutu ye ki berit kum ya ka ke jingjabo jong ke duriau ki surak ki lenti ki singkin ki street light bat kumno ban pen kelas bo ye ki plastik ki bala jabo lada kini baro ki bakla kino ki jihika sapang jong ke jingkhut kimla yarap yano bat lano ruam ka jihika ke bakhadu ke longba kum kinong song jong ko India ngidon ya ka hok ban kuran persya ya ka jing pen ya yau jo ka sorkar bat ngidon ru ya ka hok ban keli ya ka sorkar ban ya thu ya ki bang ngim syam la dai satia kita ki bom nang ban kuran bangin sulong tang kum kita ki big ban syu ko ngu bat sya pen ya yo bet ha ka sorkar balada ka sorkar kamsap yangi ngidon ru ya ka hok ban persya ya kinu ki senjam ki balong persya ya ka hok ka jungi kum kinong song jong kerui India namar ka jingjob jong pi kadai ka jingjob jongi way kinong song hapo jong kerui India ko blai sibun tat hadu pikendu ha ko wipat ka video